Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Nagimat-gimat jong ini ke janmit sengi balang ka khat Tarik Rymphang arjar arpusan ngini sedang shua dagimat Khubor na Kylleng ke Jylla. Hagasin benengkong jong ke pre-budget consultation na ke bentar financial year jong usnem arjar arpusan arjar arpunreo Menteri Rangba ke Jylla Konrad ke Sangma ula pentip baka jing penmi khajna nala ka jong ke Jylla kalakiu arsha hagi hinreu snem. Ulaong baka jing yok lum khajna hapok ke Jylla kalakiu naka shi hajar sauspa sanpo klur tengka haus nem arjar khatpra syaka lai hajar arspa khatnyu klur tengka. Ka Khasi Students Union West Giant Hills District Unit kala late ban pensngo syaki tendong skor jong Deputy Commissioner ka West Giant Hills District Abhinav Kumar Singh halor ka jing sya berngem jonggi Khasi penahar ki basa hagi snong ki bahap hapo kathain Block 1 haga seng ki samna puli ka jai penreu Karbi ki badon hapo ka syatri jong ka Karbi Students Association Bannom mission menta haka election syaka Giant Hills Autonomous District Council ka ban Salong Shen. General Secretary jong ka seng samla Leningrad Tarik maham balada ka Karbi Students Association kadang yai biteng ban pendik yaki Khasi penar ha Block 1 ka sengru kamban si ban shim dagani ka juk senja. Kasurak hapulu kala slay daki nong yang lain kipa up yala ka jong ka pali ban yo late saki ya ka concert jong Ed Sheeran unong ruai ba paunam nakari pilat ya ubagi pai ba Kylleng giri jong Pyrthei ki sungtan nat ba hado kata kata ya ki jing ruai ki jong nega no pai sngi la saki ba ki samla shrang bat kanthei ki bawan ki wei pat ki Jylla jong ka thain stay lam ngi bat kan thup ru ya ki pai ba nong shong shnong gani ki Jylla Meghalaya ki la happen yang yo line ba jrong hadu ka khrdop jong ka SRGT gate 2 ter shadow surap pulu ke bakio artet sha orchid hotel kinong yalam jong ka United Democratic Party kila hiar sha ka shnong bhoilembong ban pan jing kershan ya ka kertong jong ka party ka napi shisha marwen ka pa aireng ya ka election sya ka Khasi Hills Autonomous District Council na Umroi constituency. Hagani ka jingalang laidon lang working president ka UDP uba Polendo joint secretary uba Tirot Singh Suchang pat kiwei kinong yalam jong ka party. State president jong ka National People's Party uba Preston Tensong. Ubalong ru sumbot Menteri Rangba ka Jylla ula hiar sya ka snong wapung ban pan jing kersyan na kabenta kertong jong party uba pasman dekar uba yakun na mus niang rangat constituency ha ka election sya ka Giant Hills Autonomous District Council uba Preston la ong uba pasman dekar de kun try jong snong wapung bat uang ru ba ha ka arpsau Tarik Rymphang arjar arpsan kabadai ka snginyo vote kumunong yalam jong NPP ukwa panyo iba khandai pusan na kasispa ki pait ba kin tap ya ka vote show ba pasma kinong yalam jong Meghalaya SSA School Association kila mudui da ka ejahar persya yau tengse sangma hagi pulit jong Sadar Police Station Shillong halor ka jingshna bean ya ka way ka Facebook page haka kerteng jong Meghalaya SSA School Association bat haka kerteng jong President Keseng uba Aristotle C. Rambai. Uniu Presiden laong bakani ka jingshna bean ya ka Facebook page haka kerteng Keseng kala yalam bakla hadu kata-kata ya kinong hikai school SSA bat ya ki pai ba nong shnong haka Jylla. Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing siem ulale jingo ya kinong tray job card chispa sngi haka shnong umpling dong shaneng mau arling bat panjing kersyan ru na ka benta ka election syaka Khasi Hills Autonomous District Council ka ban salong haka arpuai Tarik Rymphang arjar arpsan uba penyai lokhot bat weru ya kinong tray job card bakini simentalang haka jingilang ka ba unsa pelong haka khat khandai Tarik Rymphang arjar arpsan hamadan football pokse haka por shipo buji minsta Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyai sing siem ula pentikna banbu
ya ka jaka ai jing hikai la ne ka coaching center ban bu ya ka rehabilitation center ya ki bala im kerni ha ka ba di drug ban kentiu ya ki nong seng kam la jong bat ban kentiu ya ki jaka sumar la da udang sya jit biang kumu MDC na nong temai constituency ha ka ni ka kenti ka nartiang constituency ka don menta ha ka kerdan top list ha ka liang ka roi ka par bat kani kalau urlong om day da ka jing start ne ka jingla jong u MLA nrei lengba ka jing start jong ki pai ba ban jit yau no mi khmat ya ka ni la pon pau do national general secretary jong ka NPP uba snia phalang thar bolong ru sembut menteri rang ba ka Jylla ha ba kren ha ka jing yalang yalap election ka balalong ha ka snong bam betong na ka bentau kurtong jong ka NPP na mudop ladang constituency uba tombor shiwat uba dairu chief executive member jongka Giant Hills Autonomous District Council uba Raymond Basayo Moin ubalong u kertong MDC jongka Khon New Trap National Awakening Movement na maukar pentorm kra constituency ulapan jing kersya nagi pait ba nong syong jongka lom siap ban penjob yu haki election syaka Khasi Hills Autonomous District Council kaban salong haka atwoi Tarik Rymphang arjar arfusan uba Raymond ulaong bala dau job ya kani ka election un pen scam shushu ya ka riti ka dustur bat ka khendau ka siap kat kum bala produk ha ka kernit ban riu jong ka riti sensyar kari India ka United Democratic Party mau kurwat circle kala penlong ya ka jingyalang pat ba ha office try kam jong ka party ha kisnong mau kurwat ha ka bada ki spangut ki riu tmai na ki seng sign Pyrthei boper kila penia so sya ka UDP ban ajing kersyan ya ukurtong jong ka party uba Jeslan Roy nong say ha ka election sya ka Khasi Hills Autonomous District Council kaban salong ha ka atwoi Tarik Rymphang arjar arpusan kini kiriu thama shenram bat kentai kidai ki nong yalam bat ki nong kersyan jong ki seng sign Pyrthei boper ki bagan top na ka seng HSPDP Congress NPP bat Trinamool Congress hakaba la pediang sngubha sya ka UDP da o Vice President jong ka UDP sengkme uba Renington L Tongkhar ubalong ru MLA jong ka mau kurwat constituency mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng ki Jylla jong gari u Abhijit Mukherjee bodai u khon jong President barim gari India u Pranab Mukherjee ulapan pau ka jing sngo babi bau la lek ban penia so bat ka seng Trinamool Congress da ka baong bau la lek bakla syabak palat ula keren ya kani ha ka jing yalang ka balong ha Kolkata hadin bau la lek pai biang sya ka seng Congress u Abhijit ula syajet arsamoi kenti kum u MP Lok Sabha na ka seng Congress bat shisen kum u MLA Nrei hadin ke jing syarem ha ke election ula lek ban penia so sya ka TMC House nem arjara. Menteri ke Sarkar Madhya Pradesh Vishwas Sarang ula ong ke Sarkar kala shim ya karai ke bejana hitam ban pen kala kerteng ya kisan pusau tuli gisnong ha Madhya Pradesh. Ula kam bakani ke dei ke dak jong ke jing weng no ya ke jing sya te mrau jong kari bat ban pen yar ya ke jing ruus pa jong ka ha ka kolshor. Ula ong ru ba ki gerteng ki ba rim ki pen ken mau ya ka por ba sensyar ki dole ula kan tho ru ya ka seng Congress da ka ba ong ba kum ya ka surak ha Delhi ka seng Congress kala ai kerteng kum ka Aurangzeb ubadai unong sensyar donbor jong ki mugal ula kan tha jor ya ka seng Congress da ka ba ong ba ka dai ka seng ka bomdan ya ka snam jong ki nong India nrei ka don ya ka snam Italy hadin ke jing syakhat hajir jong Rahul Gandhi ha ka yeng bishar namar ka jing tho jong u yak sipai unong yalam ka seng Congress u Pramod Tiwari ulaong bakani ka dai ka butpo jong ka BJP ban khnyot ben ye ki badon ha ka liang persya ulaong ba ka BJP ka khnyot thot ya ka jing pau jong Rahul Gandhi bat ka wat ye ki but ki lenti kumno ban pentrony bat bentho priayo Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sharma ula siat parsi yau nong yalam jong seng Congress ha Assam Gaurav Gogoi namar ka jing yo long nong shong snong jong ka lok jong ka pamenta ladap khat ars nem kenti hadien bakia tho Himanta ula ong bah ka jing ya keren jong bat IFS officer ha Singapore ulayo jing tiap baki officer ki badan ha ka Indian Foreign Service kimla ban wanra ya ki bari klem da yo jing bet na ka sarkar India balada dai baki la yo jing bet ru ka lani ulok jong ki de ban long ki nong India no
hapo nriu banai nriu lapan pau ka jing sungsi bakane kam shim la trekam yakin nong tawa ka sarkar Bihar kan penduk no palat arpunyo laktali ki sim card ha Bihar hagini ki lai banai banwan kala shim ya gani garai lengba ka jing yemer jingmut bat ka Department of Telecommunications khnang ban la ban telakam ya ka cyber crime nagini arpunyo laktali kumbal lai laktali gidei babat daki company telecom jong sarkar arpusau laktali pat gidei jong ki private telecom service providers ka sarkar kalalap badaki hajar ngut ginong syong ki babat palat khandai teli ki sim card bat ki penon kam ban le ya ki kam syukur bat ki kam tok lengba kita ki sim card sangut ki samla pule nurse jong ka school of nursing ha Kottayam kila syakem namarba kila le ben lani kile ragging ya ki samla pule padang wan thamai ki pasyakem ki de kena third year lakem ya ki hadien bala ujor daki kena first year kila ujor ba ki senior jongki ki phat laulung khoi bat ki shandor ya ki bat ki prut ya kamet ka phat jongki daki kenja tiar banep nalor kata ki dawa pisaru pakin yok thiet kia mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng ke Pyrthei unong hikai uba na kari Amerika u Mark Fogel ubalasya set patok har Russia nadu usnem arjar arpui mentau la lek pai shala ka jongkari layalam ya u Fogel uba la henre puai snem kerta da u Steve Witkoff u special envoy sha Middle East jong President Donald Trump Marsen poi hagari la jong nengkong ula lek yuk kejat ha White House ban ai kublai yau President Trump ula pen pau ya jing sngo kmen jong u da ka boong bo sngo bo dei u breu ba don bok tam ha ka Pyrthei u Fogel ula syak kem hau benai nailar arjar arpuai bat ula syak rai pen rem da ka basyak set patok kat sau snem namar bala lap na u ya ki kenja dawai ya ka bala keno bo dei u ganja kumba arlang new pojar ngut ai ki pet wir na Syria gila lek pai no shala kari la jong nado ba ka khlem ka sarkar jong u Bashar al-Assad hau no pra arjar arpsau bat kindang bon shushu ki bandang wan pai hagi benai banwan kani kalong kat kum ke jingkhen bala aida ke United Nations High Commissioner for Refugees kibabun kinong Syria kila patch nong namar ke jingya kan art bajur hagari ha ke jingya pen ibor pedang ke sarkar jong Assad bat ki le no ki bala kurap muntaya ke bor sensyar bon na kinong shong shnong kim don yeng don samshu ban wan pai shala ke jongkari ka NASA bat ke SpaceX kila pentip ba ka Sunita Williams bat u Butch Wilmore ki badang don mentah syahau kila ban wan pai no sya ke Pyrthei shua ka por balabu bakin wan pai u President ka United States u Donald Trump bat u CEO ka SpaceX u Elon Musk kila pen krep pediang sobha ha ka seni bakin wan poi sya Pyrthei ka Sunita bat Wilmore kila sakut ha hau nadu benai jeliu jong snem arjar arpsau namar ka jingtut jong ki kor ki bor ki bakit yaki sya hau Menteri Rangbado ka Israel Benjamin Netanyahu laong balada ka Hamas kampelat no haduk ka sni sajan ya kinong Israel ki bakala rakbor ka Israel kan penkut no ya ka jingya soy sos kular sange Asia hapedeng jongka bat ka Hamas ka Israel kan sedang biang ya ka thama Netanyahu laong bayakani karai la shim da ka kanhon menteri sarkar ha ka jinglang kebala ne kemasau kenta ai ka Israel kala menjuru ya ka jingtmu jong ka Amerika ban shimti no ya ka Gaza ban tei thma ya ka u President jong ka United States of America u Donald Trump ula aiksai baka Ukraine kala ban sakhlem no ha ka wei gesngi ha ka Russia bat ula terwa balada ka Ukraine ka ai no ya ki marpok kendo jong ka US kan yarap ya ka ha ka ni katama u Trump ula kren shai ba ukwa ya ki marpok kendo jong ka Ukraine ki basyong dor hadu $1 billion laong baka Ukraine ru ka menjur ya kata kabaka Amerika ka kwa ementa ka dei ka umpniang pat ka gas kito gilong kimat kublai